Deputy Commissioner ke West Coast Hills District uba S Kharlingdo ulayo ban pli patba ya ka biofuel plantation project hapo ka snong umkram Mount Hat Ration Block West Coast Hills District. Hakini ngi kala dan ka jingthung ya palat sipoja tanrai kisembai ding ponggamya daki dikhat ka khen bat long cooperative society lembat ki officer bat ki staff nakitnat sarkar baper jok district kilayo abani shimentalang daka jingthmu banwanra ya ka jingjirngam hakate ka than habakran hakini ka jingelang uba S Kharlingdo ulapin paw ya ka jingkemen ka bakraw halor ka jingla jok society ban penurlong ya kini ka project ka baningkong tam haka jela ka baka district kala angnuat la khamslam kat banakaliang EAC ka West Coast Hills ubadairu officer bakmi ubadairu officer badaikmi yakni ka project uba S Wajri ulabatairu halor ka jinglong jingman jeng kita gijat dieng bat ki jingyo nong ki bala banyo lingbau sembai jong teu dieng ponggamya susu ulayat hu baka sarkar kalamang hadu shiklur tam kapisa na kabenta ban pentrikam yakni ka biofuel plantation project haka jaka ka bayar kumba sanspa ekar bat yamenta kum ka jingstang la thungshwa tang haka jaka ka basan ekar ka jingyar bat kumba 10,000 ki sembai dieng Batia kan nega thong ngim dei ban I no tang kan ne kadai ban ya ter shadu kata kapor ba kan nega project ka jongpi kan long ka jing job na ka benta ka jing tre sitom ka jing job na ka benta ka ka ba pi thmu ba kan nega project kan ai jing mentoi ya pi boro kan nega than kan nega snong pada iwai long yeng iwai yasim menta hakan ke project nagaliang jong pi kita rekendau ki nong senong nang ne kathan pi sngau ba pi don kalat ban ya snokti ke ban penuan urlong ya kata jing temu pi la ban ai jing terwa po PSDC ban ngi ngin saya penbut ter jak sarkar ban ngi don ke jaka naga benta ban wanra ya tak extension center jong SIRD hang ne po ke district